khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba la pynkynriah noh shipor ïa ka die ka thied na ka ïew Mawkyrwat na ka daw ka jingsaphriang jong ka khlam jingpang COVID-19, mynta ka sngi ka 31 tarik u bnai Jymmang 2021, la plie pat ïa ka ïew ïadie ïathied kaba thymmai, khnang ba ki paidbah kin dup lah ban thied ïa kine ki marbam, katba ki bor synshar jong ka South West Khasi Hills District ki dang pynjari da ka jingkhang dam ha ka district baroh kawei. Na ka liang jong ki nongshong ïew ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ha kawei ka liang ba kane ka ïew kaba thymmai ka la kham kylluid, hynrei ha kawei pat ka liang ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei bad ki dukan kiba shong namar ba kim pat long kiba biang, bad kumba ka long mynta haba slap ki hap ban kup da ka shatri wat hapoh dukan ruh. Kumta na ka liang jong ki nongshong ïew ki la kyrpad katba lah ïa ki bor ba dei khmih ba kin pynbiang pynbit ïa ki jingdonkam khnang ba ki nongshong shnong kin ym ïakynduh jingeh. Ngi sngewtynnat ïa ka jingpynkynriah ïa ka ïew na ka bynta ban pynkylluid ïa ki paidbah ban pynïa jngai iwei iwei pat. Hynrei kaba sngewkyndit ïa ngi ka long ba mynta ka sngi haba ngi la mih na shnong, ngi wan beit beit shapoh ïew, poi sha ïew pat de la khang noh ïa ngi bad la ong ba la plie noh sha ka ïew kaba thymmai. Te na kata ka daw na liang jong ngi ngim pynkhreh ei ei, ka long ka jingeh kaba khraw ïa ngi. Bad ngi kyrpad ba lada na liang ïa ki bor ba halor ki lah ban khang noh ïa kito ïa ka ïew baroh kawei kin ïa wan noh sha kane ka jaka, kata kan kham bha shibun ba khnang ba kin ïoh ban ïa ïoh bynta lang ka ki ïadie ïathied. Lada ka dang plie ha ïew hap te hapoh ïew te ban wan hangne te kam shong dor ei ei na ka bynta jong ngi. Namar ba bun ki dang don hapoh ka ïew. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ki bor ba halor, ïarap lem na ka bynta jong ngi kum ki nongrep kiba wan die ki jhur kiba na shnong, khnang ba ngin lah ban pynïaid ïew ïa kine ki jhur ha ka rukom kaba pura. Ka dei ka sien kaba nyngkong, ka dei kaba ngi sngew lyngngoh bha ïa kane ka jingpynkylla. Ka dei ka sngi kaba slap, lada kam slap tharai de kan kham pher khyndiat. Hynrei ka jingsdang, sdang ha ka jingslap, na kata ka daw na liang ka jong ngi, ngi sngew jynjar bha, ngi la jhieh lut, bad ki briew ruh kim da ïa wan thikna ha kane ka ïew kaba thymmai. Ka kham bha shibun eh ban pynduna ïa ka jingbun paid ha ïew Mawkyrwat. Te hynrei kawei kaba nga ïohi ka jingeh ha kaba ïadei bad kane ka ïew kaba shipor hangne, ka ïew kaba thymmai hangne ka long ba ki paidbah bapli ki hap ban ïa beh artylli ki jaka, ki hap ban leit sha ïew ban thied ïa kiwei ki mar, ban wan sa hangne ban thied sa ïa ki jhur, ki soh bad ïa kiwei kiwei. Te nga i ba ki paidbah ki shem jingeh ha kaba ïadei bad kane namar ba ki jaka ïeng kali ki don shatai sha ïew. Ki hap ban wan beh da ka kjat shaduh shane ban kit ban bah, ka kham shitom na ka bynta jong ki ban kit ban bah kat naduh shane haduh ka jaka ïeng kali. Te sa kawei ruh, ka jingeh, ka jingisynei ïa kine ki nongshong dukan bapli hangne ka long ba kine ki ïing ba la shu dara hangne kim don jingker. Ka don da ka jingtap na jrong, kaba phi la tip kumba phi la ïohi hi u slap jong ngi shane, ym dei ba u hap tang na jrong, te hynrei ha ka jingbeh lyer, u wan na sharum, u wan na shaneng. Haduh kine ki nongshong dukan wat haba ki don ha ine i poh, hapoh ine i dara ruh, ki hap ban kup da ka shatri, ki la ïa jhieh lut bapli. Nangta sa kawei shuh shuh ka jingeh ka long ba kine, nga la pyrshang ban ïa kylli ban ïa pyrthew na kine ki nongshong ïew hangne. Bun na ki ki dei ki nongrep kiba na ki thaiñ Pynden Diwah na shatai, kiba shait pynmih jhur bad kiba shait pynbiang ïa ki jhur ki jhep hangne ha ïew Mawkyrwat jong ngi. Te ki ïathuh ïa nga ba man ka por ki shait wanrah ïa ki jhur ha ka ïew Mawkyrwat bad ki nongdie ïew, ki nongshong ïew kiba shong ha ïew Mawkyrwat ki shait thied lang na ki, ki shim shisien shim, shibun shibun ban pynïaid ïew ne ban die ha ka ïew Mawkyrwat. Te hynrei kumba long mynta ka sngi pat de, namar ba la khang ïa ki dukan ha ïew Mawkyrwat, ym don shuh ki nongshong dukan kiba don ha ïew Mawkyrwat kiba shim jhur na kine ki nongrep, kaba pynlong ïa ki ba ki hap ban shong dukan hi noh. ban die paidbah ïa ki jhur. Te kumba long mynta ka sngi sa ba jur u slap, isynei bapli kine ki nongrep ki ïeng ki shah slap hangne, u nongwan ïew pat de don kai ar ngut lai ngut. Te nga i ba ka long ka jingeh ïa kine ki nongrep bapli, ki nongshong ïew, ki nongwan die ki jhur ki jhep ha kane ka ïew kaba thymmai. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki nongthied jingthied, u riew paidbah, nga shu buh ka jingkyrpad ïa ki bor jong ka district ba kin peit ha kaba ïadei bad kane ka jingeh. Kumba phi ïohi ki dukan doh ruh, lada phi leit ha ïew Mawkyrwat, namar ym shah ban die doh ha ïew Mawkyrwat, ki la ong ba dei ban rah noh ha kane ka ïew shipor ne kane ka ïew thymmai hangne. Te hynrei kumba long mynta ka sngi pat de, phin leit sha ïew Mawkyrwat ruh ym ïoh doh. Da wan ha kane ka ïew thymmai ruh ki nongot doh, kim don iwei ruh ba wan die doh hangne. Te kane ka long ka jingduhnong na ka bynta jong ngi ki paidbah nongthied nongpet. Te nga kyrpad ïa ki bor jong ka district ba ki dei ban ïa pynbeit bha, ba kin ïa pynbeit bha ha kaba ïadei bad kane ruh, khnang ba kan ym long ka jingduhnong na ka bynta jong ngi ki paidbah.